Kari Iraq kadang mat ya ki jingya Ther da ki drone ki balatmu ban kta ya ki jaka pan mi Umphniang bat ki jaka kongsan ha kari. Kat kum ki khubor ka wei ka drone bala Ther ya ka jaka pan mi Umphniang ha ka than Basra kat ba ka wei pat ka la sha Ther ha Baghdad International Airport ha ka por shiting meet. Shushu lightly ki drone ki latmu ban Ther ya ka wei ka jaka ka badan ki office bat ki war house wat ki warehouse jong ki company America kum ga Halliburton bat KBR. Ki bor pahara ki lala ban penhap arteli ki drone henrei ka wei ka lala ban rung bat penlong ya ka ding ka bujur ha ka tei ka chaka. Ha ka sngi ka badai hi ka jo ka sngi sauteli ki drone ki la Ther ru ya ka Basra International Airport bat arteli ki chaka penmi Umphniang ha ka than chathi jong ka Iraq kinthop ya ka cargo terminal bat ki oil complex ki badai da ki company bar bat ka company BP. Nakaliang ka Ministry of Natural Resources of Kurdistan la penmi ba lahap ban pensange shipor ya ka pen jing penmi Umphniang ha Serzang oil field hadin ba arteli ki drone ki la Ther bat penlong ya ka ding ka bala penjulor ya ki benta jong ka jingtai ha ka tei ka chaka. Ha ka wei pat ka benta ka kinhun chipai bala yalam da ka United States kalayo ban penhap ya ki drone ki bakit explosive ha sun beneng jong ka nongba Erbil. Ki benta jong ka drone ki balahap ki lahap hajan ka wei ka hotel henrei omshem ladon manu ru ba mensau. Ka United States kala maham ru ba ki kinhun jingale ki bakershan ya ki Iran kila bantmu ban Ther ya ki hotel ha ka than Kurdistan ki bajusa kinong wei. Kumba ka jingya kan at ha ka than West Asia ka dangjur ki chaka kum ki military base Erbil International Airport bat ki office jong ki party Kurdish ki bapersha ya ki Iran ki la jusha Ther da ki missile bat ki drone. Haka jo kapor hadin ka jingyap jong unong yalam bah kli du jong ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei kila don ki jingalum patba ha ki babun ki chaka haka wei na ki jingalum patba ha Baghdad la yo i ya ki patba ki bara ya ki lama jong ka Iran kum kadak ka jingkersan ya kari.